ban pej lang ya ka bet ka biang ban pej ban kimi ya ka ka kia ka shon kam dei ka bangin shu sabja kam tam ko muni ka jingja kam dei bas sabja hakani ka ri ba ka jai bun rio ka ri te breu ri te blai ka bangi yo ban kam nong kenti sen ka si Singapore ngim dei ban island ba ko muni ka jingja kinang wanja na ko wei ka por sui ka por inget ke ka baja kanom ja khala mo jing tip chong play inget bo play ru dei tamu hiu play wan bisar ya ki paro ya baba ya basniu bara po ko perthai don ka an bar ka an kan le laga kamram kham tam ya kita ki brio ki balong kum kita ki nong punya brio kum kita ki rio dosmon lani ban le khanono ka kam ban penting persmit pensir ya ki amlang salang ka yang asem ka an hi kan noma ka an kan trei la ka jong kamram ban rat ding khong ya komuni ki jing sniu tiba sedang ban kharoi hakani kari ka bait ka jongi ngiru na kalyang ka committee apo jalam jong chairperson I Madam Santa Mary ngini ai burdin baringet scam ka sarkar ru kan le la ka jong kamram khaptam ki brio ka ka an namakani ka laya security ka an kan le la ka jong kamram bar ka an na ong ya pi sikentien hani ka por khamat jong ka yega sem khamat ki he snong baka an kan no map lanu bat dari lei ya kita ki brio ki bali ban mat ya kita ka jing perstom tere kalong ta ka jing kentu na ka berta jong ilang baro khamtam ka snong ka thau kinong punya snong kile kamram kadai kani ka kamram kadai ti ka jaket khle o pila pendep la ka jong ka benta khamtam bat su ngap kanumlong namar ka don ka jing pen mau da ka kitir nong wei ka bukiong silent is the greatest crime mo kajing sabjar kadai ka company aprio ko bakrau tam tinga smo banai kublai nam ta kasnong kayeng kasem bamdei ban buri community ki jingja banangit scam ba community ki kinum jashu ani kari ko be jongi tingi garment scam ya ka Christmas kalajan bo sem thamai ublajan tonginyo ban priang ka jingkerku haki yongi longi long sem jongi khanang ba ka jingkala ka jing kemen ka jing kermen kajing suk kajing sengai nomor sensar hakai long ye long sem bar kham tam hakari bar kajat penrio